Nga ainguh ïa U Blei sa shisien ïa ka por kaba mynta ïa kaba ngi ïoh ban pynsngew biang ïa kane ka khubor sha phi ïa kane ka sngi kaba mynta. Khublei shibun ïa ka jingduwai, ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Bad khublei shibun ïa ka jingai mynsiem ka jong phi. Bad U Trai un nang kyrkhu ïa phi uwei pa uwei baroh, bad khamtam eh ïa phi ruh kiba sngap bad kiba shahshkor ïa ka ktien jong U Blei, bad kiba pdiang ruh ïa ka ktien ka jong U Blei, kiba pdiang ïa U Jisu, bad kiba san ha U Trai. Nga ai khublei kyrpang ïa phi ha kane ka sngi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. To nang ïai san bad to nang ïai long rangbah ha kata ka jinglong jingim ka jong phi man la ka sngi, bad to phin nang long ruh kiba seisoh, bad lyngba jong phi phi lah ban ai ruh ïa ka gospel, phin nang long ruh ka jingshai, phin nang long ruh kata ka jingmyntoi, ka jingkyrkhu ïa kiba bun, ïa kaba phin nang lah ruh ban introduce ïa ki shaphang une U Jisu. Bad kumjuh ruh lada phim pat lah ban ïalap ruh, lehse phi lah ban shu share ïa kine ki videos ki jong ka Potternet, lehse ha ka Facebook lane ha ka Instagram ka jong phi, lane phi lah ban send ïa kane ka link ruh lehse ha ki WhatsApp ki jong phi, khnang ba kita kiwei ruh kin ïohsngew, ba kin ïohi, lane ba kin shemphang ruh, ba kin mad ruh kumba phi phi la mad ïa U Trai, ba ma ki ruh kin mad lang kumjuh kan. Nga ngeit ba U Trai un pyndonkam ïa phi. Nga ngeit ba U Trai un pynsleh ïa phi ba phin lah ban leh ïa kane. U Trai un kyrkhu ïa phi. Haleluia. Ha kane ka por nga kwah ban hikai ïa kawei ka jinghikai. Ba kata ka long kaba nga ai kyrteng, kumno phi tip ba U Jisu u don ha phi. Kumno phi tip ba U Jisu u don ha phi. Lehse phi lah ban buh jingkylli ïalade ruh, hato kumno ngan tip ba U Jisu u don bad nga? Kaei kaba pynshisha ba U Jisu u don ha nga? Kumno shisha ba nga lah ban sngewthikna ba U Jisu u don ha nga? Kata ka dei ka jingkylli kaba nga kylli ïa phi kane ka sngi. Kumno phin tip ba U Jisu u don ha phi? Ngin ïa peit shuwa kaba nyngkong, U Jisu u dei uei. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, Ïoannis 1:1 ka ïathuh ïa ngi ba U Jisu pleng u dei U Ktien jong U Blei. Une U Ktien u la don naduh kaba nyngkong bad U Blei, u la don bad U Blei, ba une U Ktien hi u la long U Blei. Bad ka Baibl ka ong ïa kata ba da une U Ktien la pynlong ruh ïa kiei kiei kiba la long. Ngan pule ïa kane ka por na u Ïoannis ka lynnong ba nyngkong, kane ka dkhot kaba nyngkong kumba ka long, ngan pule ïa ka ha phi. Ha kaba mynnyngkong u la don U Ktien, bad uta U Ktien u la don bad U Blei, bad uta U Ktien u la long U Blei. Une u la don ha kaba mynnyngkong bad U Blei. Da u la long kiei kiei baroh, bad khlem u ym shym la long kiei kiei ruh kaba la long. Ha u la don ka jingim, bad kata ka jingim ka la long ka jingshai jong ki briew. Bad kata ka jingshai ka shai ha kaba dum, hynrei kata kaba dum kam pdiang ïa ka. Ka Baibl ka ong ïa kata ba U Jisu pleng u dei U Ktien, uba la don naduh mynnyngkong bad U Blei, u la don bad U Blei, bad u long ruh U Blei, uta U Ktien. Bad ka Baibl ka ong ïa kane, une u la don naduh mynnyngkong bad U Blei, da u la long kiei kiei baroh, bad khlem u ym shym la long kiei kiei baroh. Ka mut U Jisu u dei U Ktien. Bad U Jisu u dei uta uba la pynlong ïa kiei kiei baroh da ka ktien. Da ka ktien ka jong U Blei. U Blei u don ïa U Ktien, ba une U Ktien u dei U Jisu, ba une U Jisu u dei U Ktien jong U Blei. Haba U Blei u kren, U Jisu u treikam. Haba U Blei u kren, u mih U Ktien, ba une U Ktien u dei U Jisu, bad da kane ka ktien la pynlong ïa kiei kiei baroh. Kumba nga kren mynta, nga kren, nga ong, kumno phi long? Phi ong, kumne nga long. Ha ka jingshisha kata ka dei kaba mih na ka dohnud ka jong nga. Nga kren ïa phi, nga ong, kumno phi kwah ban long? Nga kren lyngba ka ktien, ba phi la sngewthuh ïa nga ka dei lyngba kane ka ktien. Ba lada nga kwah ban pynmong ïa phi ruh, ngan ym donkam ban thap ïa phi. Nga shu donkam ban kren ïa ka ktien kaba sniew ïa phi, ba kata kan sah bymjukut ha ka dohnud ka jong phi. Da nga kwah ban pynmong, nga lah ban kren tang da kane ka ktien, ka ktien em ka kren kam jam. Ka ktien em, nga kwah ban ong ïa phi, ka kham pynpang ban ïa kano kano ka jingthap lane ka jingkynjat lane ka jingshoh, ka jingbom. Ka ktien ka kham pang. Ba lada nga kwah pat ban kren jingïeit, kane ka ktien ka lah ban pynum ïa ka dohnud ka jong phi. Lada nga kren ïa ka jingïeit, bad nga kwah ban ong ïa phi, ka don ka bor ha ka ktien. Ban pyndei ïa ka ktien donkam ban kren. Te U Blei jong ngi uba ngi shakri, u dei U Blei uba kren. Te dei hangta u la thaw ïa ngi ki briew ruh ha ka dur ka jingsyriem ka jong u. Ba dei ma ngi ki briew kiba nang ban kren. Ki mrad kim lah ban kren. Ban sngewthuh, dei tang ma ngi keiñ kiba lah ban sngewthuh haba ngi kren. U Blei u thaw ïa ngi ha ka dur ka jingsyriem ka jong u. Bad u thaw ïa ngi ba ngin kren. Te donkam ïa ngi ba ngin kren. Hynrei ka jingkylli ka long, ngin kren ïa kaei pat? Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, ba lada U Blei u kren ïa ka ktien Blei, bad kata ka ktien ka pynlong, lada phi peit Genesis ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong, ba ar, ba lai, ka Baibl ka ïathuh hangto, haba mynnyngkong U Blei u la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. Bad ka pyrthei ka la long kaba khlem dur, kaba suda, bad ka jingdum ka la long halor ka khmat ka jingjylliew, bad u Mynsiem jong U Blei u khih halor ki um. Bad ka Baibl ka ong, ka dkhot kaba lai ka ong ne, bad U Blei u la kren, u la ong, to long ka jingshai, bad ka jingshai ka la long. Ka mut haba U Blei u kren, u ong to long ka jingshai, u khlem thaw ïa ka jingshai, u ong to long, bad ka jingshai ka la long. Ha kata ka jaka kaba suda, ka jaka kaba khlem dur, ka jaka kaba dum, U Trai u ong to long, ka la long. U Blei u kren bad ka la long. Ka jaka jong ka jingdum ka la long ka jingshai. Kaba suda ka long ka jingdap. Ha kata ka jaka ba khlem dur ka wan dur noh. Namar balei? Ba U Blei u ong to long, ka la long. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, kumno phi tip ba U Jisu u don hapoh jong phi? Phi hap ban tip ba U Jisu u don hapoh jong phi lada phi don ïa U Jisu uba long U Ktien kan. Te dei hangta U Blei u kren ïa ka ktien ka jong u, ba lada phi ong nga don ïa U Jisu, ka mut phi kren ïa ka ktien Blei kan. Bad ym dei tang ba phi shu kren ïa ka ktien Blei, kata ka ktien ka jong phi kaba phi kren ka dei ban long katkum ka ktien kaba phi kren. Ym dei tang ba shu kren ba la kren, hynrei phi hap ban im katkum kata ka jingkren. Lada phi ong ba U Jisu u don hapoh jong nga, phi don ïa une U Ktien jong U Blei, phi don ïa kane ka Baibl, phi kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei, bad ym tang kaba phi kren, hynrei phi dei ban long ruh kum uta uba phi kren. Shi ong mo, practice what you preach. Kaba mut to leh ïa kata kaba phi ïalap. Ka mut ïa kaei kaba phi kren to im ruh kumta kan. Te dei hangta ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaba ïap. Ba phin shu ngeit ïa kane ka ktien, shu kren ïa kane ka ktien, hynrei khlem im pat katkum kane ka ktien, ka long kaba ïap. Kam don jingmut ruh. Bun ki briew ki tip ïa kane ka ktien, ki kren ïa kane ka ktien, hynrei kim im pat katkum kane ka ktien. Kaba mut hi U Trai u khlem im hapoh jong uta u briew. Lada phi kwah ban tip kumno ba U Jisu u don hapoh dohnud jong phi, kaba mut phi don shuwa ïa kane ka ktien, bad phi im katkum kane ka ktien. Bun sien ka long kumta. Ka ktien ka im hapoh jong ngi, hynrei ngim im pat katkum ka ktien de. Ngi pdiang ïa kane ka ktien. Oh, kane ka ktien ka don hapoh dohnud jong ngi, ka don kane ka ktien. Tang ba ngim im pat katkum ka ktien. Kan myntoi aïu ïa ngi ba ngin shu don ïa kane ka ktien lada ngim im pat katkum ka ktien? Te dei hangta lada phi kwah ban sngewthuh ba U Jisu u don hapoh dohnud jong phi, phi hap ban sngewthuh ïa kata kan. Hato kane ka ktien ka im ne em hapoh jong phi, bad phi im ne em katkum kata ka ktien? Ba nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi kaba mynta lyngba kane ka khubor. Ba U Trai u kwah ïa phi ba kane phin im katkum kane ka ktien kan. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada phi kwah ban tip ïa ka jingshisha jong kane ka ktien, U Jisu u ong to pynkyntang ïa ki kan da ka ktien. Pynkyntang ïa ki. Ka mut shisien ba ngi don ïa ka ktien, ngi long kiba la kyntang ki jong U Trai. Ka Baibl ka ong kumno? To ngin pule ïa kane ka por na u Ïoannis ka lynnong ba 17, kane ka dkhot kaba 17 ka ong kumne: To pynkyntang ïa ki da ka jingshisha, ka ktien jong me ka long ka jingshisha. Shisien ba la pynkyntang ïa ngi da ka jingshisha, kaba mut ïa ka ktien ka jong U Blei ka long kaba shisha. Te dei hangta ba ngi ïoh ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi ïoh ïa ka jingshisha, bad ngi hap ban im katkum ka jingshisha jong kane ka ktien ka jong U Blei. Ym dei tang ba ngi shu long ki nongkren ïa ka ktien, hynrei ki nongim katkum ka ktien. Ka ktien jong me ka long ka jingshisha. Ka mut ka ktien ka jong U Blei ka dei ban long shisha kan ha ngi. Ym dei tang ba ngi shu pdiang ïa ka ktien, ym dei tang ba ngi shu im ha ka ktien, hynrei ba ngin im katkum ka ktien. Kam dei ban shu don kata ka ktien ha dohnud jong ngi, hynrei ba ngin im katkum kata ka ktien. Ba ka ktien jong U Blei ka ong kata, ba lada phi don ïa kane ka ktien hapoh ka dohnud ka jong phi, bad phi im katkum kane ka ktien, kaba mut la kha pat ïa phi da kane ka ktien kaba bymjukut, da kane ka ktien kaba ïaisah, da kane ka ktien kaba ïaim. Lada phi pdiang ïa kane ka ktien, phi im katkum kata ka ktien, ka mut phi dei kein kita kiba kha arsien. Kaei ka jingkha arsien? Kaba mut hi ba la kha ïa phi katkum ka ktien ka jong U Blei. Ka mut phi im katkum ka ktien ka jong U Blei. Phi leh katkum ka ktien jong U Blei. Phi trei katkum ka ktien ka jong U Blei. Ïa kaei kaba U Trai u ong ïa kata phi leh. Ym dei kaba shu leh mutlak, ba shu ïohsngew leh bad kum bym ïohsngew. Kata kata phin pynshisha ïa lade ba U Trai u don hapoh jong phi ka long ba phin im katkum kane ka ktien. Lada U Trai u ong ïa phi, uba buaid um dei ban buaid, phi hap ban im kumta. Ym dei tang ba shu leit jingïaseng, shu im tang da ka ktien, leit ïohsngew ïa ka ktien, ka rung hapoh dohnud jong phi hynrei ka khlem im. Ka ktien jong U Blei ka ong to long phi ba khuid, namar nga long ba khuid. Ka mut kano kano ka bymkhuid kam lah ban rung ha ka jingim ka jong ngi, kam dei hi ruh ban rung. Kaei ka jingbymkhuid? Lada ka dei ha ka bam ka dih, ki sikret, ki kwai, ki duma, ka kiad, ki drugs, kine ki jingbam ki bymkhuid kam dei ban rung hapoh jong ngi, namar U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba khuid. Te dei ta kaba mih na ngi kam dei ban mih da ka tdem. Kaba mih na ngi kam dei da katu ka nampathi. Kaba mih na ngi kam dei ban sma duma, sma golden, sma raja. Kaba mih na ngi ka dei ban sma Jisu. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, U Trai u ong lada nga long uba khuid, to im kein kum nga. Nga long uba khuid, to im ma phi ruh kein, to long ma phi ruh kiba khuid. Namar nga nga long uba khuid, ong U Trai. Lada U Trai u dei uba khuid, ka mut lada phi kren ïa kaei kaei ruh phi kren ïa ka ktien Blei. Bad phi im ruh ïa kata ka ktien Blei. U Blei um shym hikai ïa ngi ban kren sih kren sang. U Blei um shym hikai ïa ngi ban tim ban tla. U Blei um shym hikai ïa ngi ban leh ki kam kiba jakhlia. Lada kata ka ktien ka im hapoh jong phi, to im pat ma phi kein katkum kata ka ktien. To wat ai kein ba phin long tang ki nongïohsngew ïa ka ktien, hynrei ki nongleh ruh ïa ka ktien. Namar phi shukor noh ïa lade, phi ïohsngew. Phi pdiang ïa kane ka ktien, phi ïohsngew. Hynrei lada phim dei ba ki nongleh ïa kata ka ktien, phi shukor noh ïa lade. Ong ka ktien ka jong U Blei na u Jakob ka lynnong ba nyngkong ka dkhot 22. Nga kwah ngan pule ïa ka kumba ka long, ngan pule ïa ka kane ka por. To long phi ki nongleh ïa ka ktien bad ym tang ki nongsngew, da kaba phi shukor noh ïa lade hi. Lada phi shu ailad ba kata ka ktien kan im ha phi, hynrei phim im bad kum ka ktien, phi shukor noh ïa lade. Phi shu long tang ki nongsngew, hynrei ym ki nongleh, phi shukor ïa lade. Te dei tang kwah ban ong ïa phi, phi ïohsngew ïa ka ktien, to ai phin long kita kiba im ruh katkum kata ka ktien kein. U Trai un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. Ka ktien jong U Blei ka long kaba im. Ka ktien jong U Blei ka long kaba don bor. Ka ktien ka jong U Blei ka long kham nep ïa kata ka waitlam arliang syrti. Lada phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, phi im katkum ka ktien, kaba mut phi don ïa U Jisu ha ka dohnud ka jong phi. U Jisu u im hapoh jong phi. Namar phi im katkum U Jisu. Phi im katkum ka ktien ka jong U Jisu. Te dei tang kata ka sngi kaba khatduh U Trai u ong, ym baroh ba ong ha nga, A Trai, A Trai, u ban ïoh rung ha ka hima ka jong U Blei, hynrei tang kita kein kiba leh ïa ka mon ka jong U Blei ba ha bneng. Ha kata ka sngi kin ong, hato ngim shym la ïalap ha ka kyrteng ka jong me? Hato ngim shym la beh noh ki ksuid ha ka kyrteng jong me? Hato ngim shym la leh ki kam ba? U Trai u ong, khie leit noh phi kiba trei bymman, ngam ithuh ïa phi. Balei? Namar ba ki shu leh mynleh. Ki pdiang ïa ka ktien, ki ïalap ïa ka ktien, hynrei ki khlem im katkum ka ktien. U Trai u ong, ngam ithuh ïa phi. Ngam ithuh ïa phi. Phi ïalap kat phi ïalap, U Trai ngam ithuh. Phi leh ki kam ba, phi leh kita ki, phi leh da ka bor ka jong phi, phi shu leh la ka leh, kumta u ong ngam ithuh ïa phi. Te dei tang kwah ban ong ïa phi, lada U Trai u kwah ban ithuh ïa phi, ka mut u hap ban ïohi shuwa ïa u hapoh ka dohnud ka jong phi. Lada U Trai um ïohi lade hapoh jong phi, u ong ngam ithuh ïa phi. To ai ba phin identify lade bad U Jisu. To ai ba phin don kata ka identity lane kata ka jingpynithuh ba phi dei jong U Trai. Ba U Trai u don hapoh jong phi. Bad haba U Trai u don hapoh jong phi, U Jisu u peit ïa phi, u ïohi ïa lade ha phi, u ong shisha phi dei jong nga. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Shisha kane ka pyrthei kaba ngi im ka dei ka pyrthei kaba eh, ka pyrthei kaba jynjar, ka pyrthei kaba khring, kaba pah, ka pyrthei kaba tan sha kita kiei kiei jong kane ka doh, sha kiei kiei jong kane ka pyrthei. Nga kwah ban ong ïa phi, to ai ba kane ka ktien kaba phi ïohsngew kan im hapoh jong phi, ba phi ruh phin im katkum kane ka ktien. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Haleluia. Trai, nga duwai, nga ainguh ïa me ko Trai ba ïohsngew ïa kane ka ktien ha kane ka sngi ba la pynsngew, A Blei. Ba nga da duwai, nga da kyrkhu, A Blei, ïa ki khun ki jong me. Ki ïohsngew ïa ka ktien, ym dei tang ba ki shu long tang ki nongïohsngew ka ktien, hynrei ki nongleh ïa ka ktien. Namar kata ka jingngeit ko Trai ban shu ngeit ïa kane ka ktien khlem ka jingleh ka long kaba ïap. Thik kum kato ka met kaba ka mynsiem kam don shuh, ka sah sa tang ka met pyut. Kumta kein ka long kaba pyut ha khmat jong me Trai. Ïa kata ka jinglong jong uta u briew, ïa uta u briew hi kein ba u shu ngeit hynrei khlem leh, ka long kaba pyut ha khmat jong me, A Blei. Trai, ai ba kine ki khun ki jong me Trai, haba ki la ïohsngew ïa ka ktien, kin im katkum ka ktien ka jong me Trai. Ai ba ka ktien jong me kan im hapoh jong ki, ba kin im katkum ka ktien ka jong me, A Blei. Haleluia. Nga duwai ba kin long kita kiba la kha pat, kiba la kha ko Trai na uta u symbai u bamsep, uba long ka ktien ka jong me. Kaei kaei kaba mih na ki, kaei kaba ki leh na ki, kan long beit thik kum uta u symbai u bamsep kaba long ka ktien ka jong me. Ym dei na kata kaba sep, kaba long kein jong kane ka doh. Trai, nga da duwai, nga da kyrkhu ïa kine ki khun jong me iwei pa iwei ha kane ka por, A Blei. Namar me dei u ktien jong U Blei. Ai ba kane ka ktien jong me kan don hapoh jong ki. Me hi U Jisu men im hapoh jong ki. Bad ma me hi ko Trai men trei ïa ka kam jong ka jingpynim hapoh jong kine ki khun jong me. Bad Trai, kaba mih na ki ko Trai ka dei beit tang kata ka jong me, A Blei. Haleluia. Nga duwai, nga kyrkhu ïa kine ki khun ki jong me. Baroh kin long kiba seisoh. Baroh ko Trai kin long ki briew kiba la kyrkhu namar me im hapoh jong ki, ba ki ruh ki im ko Trai ha me ko Kynrad. Nga ainguh ïa me ko Pa ïa kane ka khubor. Ainguh ïa kine ki khun ki jong me. Me pynshait bor, me pyllait, me pynsleh ïa ki iwei pa iwei. Ka don ki jingteh jingkhum baroh kata kan lait noh. Lada ka don kata ka jingleh mynleh kata baroh kan lait noh. Lada ka don ka dohnud kaba eh kata baroh ka dohnud maw kan pra noh. Ba phin ïoh ïa ka dohnud ka jong U Blei. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Nongpynim. Amen bad amen. Haleluia. Nga ngeit naduh mynta ka sngi phin im katkum ka ktien ka jong U Blei. Ym dei tang ba ka ktien kan im ha phi, hynrei phin im katkum ka ktien ka jong U Blei. Ka dei kata kein kaba phi pynthikna ïa lade pleng ba nga don ïa U Jisu ha ka jingim ka jong nga. U Trai un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi mynta. Bad to nang ïa shakri shuh shuh ïa U Trai da ka jingkmen. Nang ïa pule ka ktien ka jong U Blei, nang pynlut por ha ka jingduwai. U Trai un nang pynsleh ïa phi, un nang ai bor ïa phi, ba phin im ka jingim kaba jop tad haduh ka sngi ka jingwan ka jong u. Lada phi ïaineh haduh kaba kut, U Trai u ong tang kita kein kin ïoh lait im. U Blei un kyrkhu ïa phi. Phi lah ban phone ha kine ki number phi ïohi ka screen ka jong phi. Phi donkam shuh ïa ka jingduwai. Phi pang phi shitom, don jingeh jingleh ka jingim, ki don hangne ban duwai na ka bynta jong phi. Ki don ki briew ki ban duwai. Bad lada phi kwah ban wan sha kane ka office ka jong ngi, ngi don hangne naduh sngi ba ar haduh ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew. Ngi don hangne ban duwai na ka bynta jong phi, ban ïasyllok bad phi, ban ai mynsiem ïa phi, ba nga ngeit U Trai un pyndonkam ïa ka jingim ka jong phi. Ka office ka plie naduh 11 baje mynstep, naduh sngi ba ar haduh ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew. U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Ngin sa ïashem pat. Amen. Amen.